Ka MS Datori kasi futsal kawadra syapi kijai jingbam tenrai ukasi ki babunjai bun rukom nadu kijai jur per ki do babunjai ki umso na kiso balatung hi hakper ki babunjai bun rukom ki do bat kiwe lada bikwa ban mat ki jingbam tenrai na ka MS Datori pilaban phone ne WhatsApp shangi haw number pra nyau lai not kendai lai nyau kene kedukan gede kebedan halut kasrukba National Highway 6 ha umso nong krai Riboi District. Si benta kom kajing penrem halor kajing petat jubor ya kajing em kapokodo jong shamping mangu ubadai na kasnong terso Riboi District ha kikti kiriu trang snam kapakan kajing jia kelajia hakamen arpau terik uno pra arjapsan ha kasnong mau kanu kador bar snong terso kan pelong ya kajing ya pajba wan penrem ya kajing long riu klau kiriu trang snam ha ka arpan terik uno pra arjapsan nadu kapor ka arba jemen sngi ka bon sedang nadu na yo terso kabal on penkot hadu kamaran football terso kumta kador baris nong kakot kawer pajba nong song snong kising samlas nong kising long kemi jong kadong kathaing Riboi kumchu kinong yalam sing balang per nasor na khapsor lane napo dong Riboi District banyawan banya simbenta lang ban penrem halor katai gajik sya penyap urang ba shamping mangu hakikti kirunar ram hadu kata halor gajik sya bom syatit hadu ban bayap jong iba shamping mangu yakaba lajah ha ka arpo turit jong ne bunai arajar apsan ha tulgit ka badan hante ha mo penung ha ka ba ila syasyo syabom ha ki kato kan ne breu hadu ba ila duno yala ka jong ka jingim ha ka bide pat kan ne ka jingja ka balaja halor jong ka jingsha bom syatit bat ka jingsha penyap no jong ba shamping mangu ha ki kato kan ne breu krang snam ha ka te ka jaka nagalian jong ka snapai terso hi baro tuwe ni penpau ya ka jing sursi bat ni wan raru ya ka ne ka jing penrem persyak ya ki ne ki nongle donbor hak be de bat ka ne ka jingja ka balong persyak ya ba shamping mungu pom gadak jong ka jing penrem ya halor jong ine ki jingja baro ngisno ban pentip pai ba shapi baro ki parlo ki parajor ki nongsong thau ba ka right so hi kan penlong ya ka rally tum ka dak jong ka jing penram ya ka ba on penlong ha ka arpun reu terik jong ne bunai desmar arajar arbusan ha ka por khat arbaje ha ka ba ka ne kerli on sedang ya ka nayo terso bat on penput ya ka hamadan football ha ka ne ka por hamadan football on penlong ru ki meeting ni balukot aku bede bat kane ka jing penram bat kan donru ka jing thang mombati ban penpau ya ka jing snursi naga benta jong kane ka jingja ka balaja ya iba shamping mangu tegumta naga liang jong ka executive committee ka khat ka wer ki baro ki nongsong thau ki longkmi longpa ki kun samla ki semhang baper ki ba tet lemba jong kane ka bat ka bo ba pin ya don rungkat lemba ngi ha te ngi ki ba ma ya ka ban don kum ga jing kersan ba kum ga jing penram na ka benta jong kane ka jingja ha ga ju ko por la penturu ya ki parasnam ki par thau ki ba wansha kane ka rally ba kin suma ban manra ro ba umbati baginyo ya ka bantang ha ka te gisni ha ka por ka bangi penlong ya ka ne ka meeting ka baret kum ka dak jong ka jing sursi ine ki long ki jing pente pai ba na ka banta jong ki baro ki parasnong ki parthau ki lok ki jor ki badan hajan hajngai baro ki bayu ki bat ki basnap ya ka ne ko ni khat ni wer lang ki tangi ne ki jing pente khuble si ajar no